khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah ynda la rem baham ki ong te la bakla. La bakla. Dei ym dei? Te hynrei ka dud kaba la hoi ha madan. U dkhar haba u rah nga kynmaw u dkhar. Namar ha ka jingmareh ban leit sam dud man ka thliew ïing beh ïa ka por te. Mareh. Ynda la kham sngewthut ïa utu ei tu maw kyndon hap ka dud. Bapli ha ka tieng ha ka kyiuh ïoh shoh ma ha ïing namar u dei u khun ïa utu malik khem dud. Kaei ka jubab ban ai ha ïing? La wan ka jingmut jingpyrkhat tang te ka jingtieng suda. Hynrei ban babe ban tong ïa kato ka dud ym don jingmut shuh. Dei ym dei? Te ma phi ki nongmylliem constituency bad kito kiba la ïoh jingïarap ïa u baham kiba la shet noh man kane. Kynmaw bha. Da kylla thiah kylla dem, da kylla ruh kaba mut. Bad rai naduh mynta ba kane ka MP sdang biang ka jingïadei bad baham ban pynjop ïa i Madam Kong Ampareen ha ka kyrteng jong ka National People Party ha ka symbol jong ka kot. Ha ka kot, dei ym dei? Ïa phi. Kane ka jingjia hapoh Umsning bad hapoh Jaiaw ngi i lyngba ki social media. Phi i em? Mutdur ma phi se khyndiat. Hangne bun ki balang ha ka constituency ka jong phi bad hangno hangno constituency ki bun ki balang. Shu buh wan kawei ka balang na kawei pat ka shnong lane ka kynhun ka wan hangne. Long phi wan kane kawei ka balang ka bym dei ka kynhun jong phi. Long phin ong phin pyrta da ka ba ong ngim sngewtynnat ka long. Wan kawei ka balang bym dei pat ki jong itai hato ine in hla ong ba kam long pynthut. Ka long kum kata. Namar kata ka daw ha ka jingïohi jong nga kine ki nongïalam jong ka VPP da kaba burom. U Bah Ardent da kaba burom. Um pat fit ban long nongïalam namar dang shit khlieh palat long u khynnah 18 snem. U nongïalam um dei ban pynshit ïa ki paidbah. U nongïalam long kum uto u briew ba kieng ïa ka jhat ha ka duriaw. Um dei ban phai sha ka diang bad sha ka mon. U dei ban pynleit jingmut ïa lade ïa ka kam. Ban long jai jai ban poi sha ka ryngkew ba ki passenger kin ong ïa u, "Thank you very much." Hynrei Bah Ardent, nga kwah ban ïathuh ïa phi, pynshit ïa u paidbah. Bad ynda jia ba uto u paidbah u pynmih ïa ka jingkulmar, jia ba u shah kem, u Bah Ardent u ong ngam ithuh ïa me, me ka buaid ka rukai, katba u pli pat la su pra pra pra. Ba kut dom sa ka lok balei me leit shongshit, tip ba ïeit pra. Te shano u Ardent jong me? Tip ithuh. Dei namar kata ka daw wat ju shongshit beit. Namar ha kaba kut ha ka jingïohi jong nga, ynda la dep ñiew vote, kane ka jingshongshit beit jong Bah Ardent kan long ka jinglehrain ha ka jylla ka jong ngi. Dei ne ym dei? Wat ju shongshit beit, namar ïa wan ka jinglehrain hadien, bad kaba kut ka long kat kane ka jingsngewshongshit ong ka ktien. Jia ba u Doktor Ricky Syngkon namar ka para marwei ban ha kyndong tip ïano dei ban jied, u paidbah u la dep rai. Te namar kata ka daw, lada jia ba rem u Doktor Ricky Syngkon, u Bah Ardent un kynnoh dei ba me bym leh. Un kynnoh ka la ïoh ka tip na jong. Kata ym lah lait. Ba namar kata ka daw, kane ka rynsan ha kane ka janmiet ngi kwah ban ai ka khubor sha phi ki nongkyrshan kiba ïeit jong i Bah Hamlet, shim ïa u Bah Hamlet ban kyrshan ban long sei bteng ha kane National People Party. Hapoh ka jingïalam u Sir Conrad K Sangma bad arngut ki Deputy Chief Minister ba ïeit jong ka jylla ka jong ngi. Ba ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, phi, ka don kawei ka campaign election ha ki thaiñ Mawkynrew ba ïeit ka jong ngi. Kim sngewthuh ïa ka duh ka dang tang namar ba ka jingkren jong une u nongïalam jong ka VPP. U kren beit tang kawei, ka jingbamsap, ka jingkhuid, ka jingsuba. Sngewbha ynda la jop u Bah Ardent, kita ki khun samla kin ïoh kam lut. Sngewbha kata ka rep sboh dawai ïa ïoh lut. Sngewbha kata ka ïing building kin ïa tei lut. Nga kwah ban ong tang kane kawei. U Bah Ardent ynda la jop bad ynda la long kumne, kynmaw wat ïa ki nongkren constituency ruh, nga i ha constituency jong u, u ong ba na ka liang jong nga ngam ithuh ïa phi. Um ithuh ïa ki briew kiba pyrshah ïa u. Um don ka jingtip lang, um don ka jingkam jingïarap. Namar balei? Ba u u long u briew uba khim jingmut. Balei nga kren ïa ka jingkhim jingmut? Namar ha kine ki sngi u ong kumno? Weng ïa ka jingput markylliang, weng ïa kiei kiei baroh ba ka jingbuhnud, hynrei ma u ynda la jop, wat ki briew kiba kyrshan lade da ong, Bah Ardent, nga donkam ambulance, u ong leit wad na Sawlat na Smit. U Bah Hamlet u pynbiang ki ambulance, kiba pang kiba shitom, kiba kutlad, kiba duk, kiba kyrduh. Hynrei u Bah Ardent u ong kumno? Ngin ym ai na ka seng jong ngi da la jop u MLA u maham te phi. U da ong ngin ym ai shi tyngka 2 lak ka tulop kum MLA. Wat da ngi bym long MLA ruh ïarap phi paidbah haba i ba u thiah ha madan haba u ïap win. Te namar kata ka daw ngin ym bud shuh ïa kane ka NPP, ngin ym bud shuh ïa u Bah Ham ha ka jingïalam jong ngi. Te lada phi ïa kdang da ka jaitbynriew te, te ïa kdang katba mon shuh. Lem no, phi la phi tang shu thngan phi ïa phi im phi pang phi ong kyrteng ka jaitbynriew la ïa biang te ngin ong kumno? Ka shong phi. Lada kum u briew, ïoh ngim long maw, ïoh ngim long dieng, kynmaw ha ka pyrthei ong ka ktien, khlem u nongïarap ka pyrthei kan long kaba thylli. Te namar kata ka daw rah ka khubor nangne ïa u Bah Ardent ba wat kren kulmar, namar ba ha ka sngi ñiew vote ïoh ka jingshongshit jong phi kan pynlehraiñ ïa phi da ka jingkren ïa kaei kaei ka bym lah long. Namar ka ktien ka ong, tang kane kawei kaba phi dei ban bat, ka jingsarong kan leit hashwa jong ka jingjop. Nangta shuh shuh ha ka meeting da la pynshai kine ki nongïalam party ba ïeit ka jong ngi na ka jylla ki ong kumno? To se paidbah Khasi, wat vote te ne u briew. Ki ong em, ngi shu dei te phi. Phi shu dei se, nga kwah ban buh ka jingkylli ïa ka Mylliem constituency bad ïa kito kiba kyrshan Prah bad kiba kyrshan kiwei kiwei party. Khamtam ïa kine kiba kyrshan Prah. Wat sngewwei, nga shu pynshai ïa kaei kaba kren Bah Ardent. U Bah Ardent u ong kumno, ynda la don kawei ka jingkylli lyngba kine ki media ki ong kumno phi sngew ïa ka jingai jait kpa? Ong u Bah Ardent, ai jait katba mon namar ka riti dustur jong ngi u Khasi, ngi im laitluid, ngi bam laitluid, ka shong ha ka mon jong phi, phi shim sha u kpa ne shim sha ka kmie. Te sngap bha mo. Mynta lada dei ka kur Marbaniang lane ka jait Lyngdoh, ong kane ka kur, wei ba me itynnad shi samla de shi kur ïa mon beit te. Te mutdur ma phi u kñi kur uba kumta phin buh ha ka long kur, ka long jait, ka long ïing, ka long sang. Dei ym dei? La kat u nongïalam un pynshlur u nong, to ïa shim jait katba mon. Hato lah ban long u nongïalam jong ka ri jaitbynriew ban pynkheiñ ïa kane ka dustur jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi? Lada ka kong heh ka kong deng lane kano kano kan long ïing, shu buh ha ka jinglong briew ka kynthei bapli, u lok um don shuh, la ïoh khun iwei ïa ar mo, wat dang mo long kmie nga shu ai nuksa mo. Lada hangne mynta bapli ka pang ka shitom ha ka jingim briew kumba ym long maw long dieng, khlad noh bapli. Te la ïoh khun uwei u kpa u jait Lyngdoh. Te lada uto u kpa u shim sha ka jait Lyngdoh, wan sa u jait Sohtun, u shim sha jait Sohtun. Te hangta ïa poi kha shi men shi para. Ka long ïing, ka long seng, ka long kur, ka long jait, hangta ka jaitbynriew jong ngi ka khlem noh. Lada ngi ailad kumno u jait nongïalam u ban ïalam bakla katba mon ïa shim jait. Hato phi shu ïahap? Namar kata ka daw dei ban pynrem ïa ka dei ka jingïalam bakla ïa ka ri Khasi bad ïa ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Nangta shuh shuh de u ong kumno? Peit shane phi ki paidbah jong ka jylla ba ïeit ka jong ngi. U ong ngi wan beit hangne ka long ban pyrshah ïa ka jingthungkam jong ka sorkar hapoh ka jingïalam jong kine ki nongïalam ba ïeit ka jylla jong ngi. Ngi pyrshah ba ki leh shiliang bad ba ki haduh mynta ki pynmih ïa kata ka kam ka jam ba ki khun samla. Ha kine ki sngi phi ïohi em ba ki kam pulit kin sa khot advertisement da ki hajar tylli ki post. U Bah Rit Adelbert shu wad nia, shu wad daw kane kaba long kumtai, kaba long kumne. La dang pynmih kam ruh shu thnum, lada la pynmih ruh shu thnum. Kiei kine ki briew kiba kren ïa ka jylla ka jong ngi? Shu kren tang ïa kaei kaei kaba ki don, kaba ki ong ka emotional ka jong ki.